Kasngap sim college mau kerwat kala yo ban Pynkhie biang ki jinglehkai tynrai ki balong shwa man shwa ki jinglehkai ban bernya ni ki jat jinglehkai ki khot kum ka labam blang ka tit di ben ka dieng dang baya mare thong de ki dieng ni ki sien bat ka mau pen ki jinglehkai tynrai bla jan do jan ha ka ba ni ki jinglehkai la plong ha ka tayo jong ki samla pule ni ko college wing jong kasngap sim college mau kerwan u Dr. S. Ramsin, u beri chairman jangka sports committee, jangka sngap sim college mau kerwan, bad u samla Manchester Jerwa, u beri u samla puli, ba ke jing temu ban pelong kum yakini ki jat jing hikai tynrai, kenang ban Pynkhie biang yakini ki jing kai tynrai u khasi ki balas dang ban do jat hakini ki juk mementa, baki pateng ban wan kin dup kan mau, bat kin dup tip ya ke bak long shwa man shwa ujupen bernya hakum kini ki jat jinglehkai kinong job ha ke jinglehkai dieng dang jong ki shenrang kilong u wan kershan bor marngal u lucky son karlingdo but wonderful paliar bana kalyang jong ki kinthei la yora da ka pen sngo bha thongni bat ka bakor dor karlingdo ha kini ke jinglehkai la bam blang kinong jom kilong u wonderful paliar u wan kershan bor marnga bat u alan donal jerwa kinong jom ha ke jinglehkai tiet dibet kilong u ban te bor lang marnga ka meba la rihon lingkhoi bat ka FIFA Mary Maulong Manchester Jerwa mentang ada kena pule no jong ke MA Floristics no Pond Eastern Hill University. Dan mentang ngam PhD sepang kendet sepang kene ke jinglehkai tynrai jing khasi ke bala jikon keteng kala la bam belang ni kala bam belang. Tekan jinglehkai khasi jungi kene kalong ba nadu meswa handai temen jinglehkai kene kamtam ni kena senrang por bagi lanjut por bagi lanjut por tu jinglehkai. Meswa kisah thod du renga hal tos de bilar kuto Ramadan nanta sabuk ngini mau like telik sau telik ni kemau nanta kalong ne mar pertem ta barok ngilak klet kini kuno balekai idon kitang jingkan mau bang idon kupene jilekai re balekai kan ngenak ngitip siu balekai te takadau ba ladang idon kupine ki jat program menta SSSM college ngidon kini college week te ba kila sim ka rai ban penlok ban penlekai kini kena po college week te kanir kelong kowe ka kalat ke ban bangin pen biang ya tynrai jungi kumno ki men handai jungi kumno ki kena handai kiset penbernya la de por bakilan por bakia songkai kumto te ka basu sifat kelong ba babuni nangi bangil atlet ngim simsu kini jinglehkai ba ka komba la de juk teknologi te tamar kata la use ben ka phone komputer kunta te takadau ke kelong ba nangi don kini program college kini kelong ba kat ketiu ke kat biang ke ya tynrai ki kundo ki department ki bru hundai kundo ki penbernya la den nagaliang jongi kum ke college ngi penlong ya kene college week mentau sunam ajar pesan kawala sedang nadu katnya tarik mentau benai bukan kut nadu arkusau tarik mentau benai kenap deng jongi kum ka sports committee re penbej rengkat bat student council
ban chok out ya ki program beper but haga baide berkene college week tentang sunem ngira introduce ya ki lightly ki traditional events ki ba ngimpat ju penlong mena-mena ni penlong tentang sunem kata kalong komo poin ka baar kedai ka ni khat ka labam belang ka balai bede ni khat ka dingdang kini ke lightly ki events kedai ki traditional games jong ki brew jong kene ka dong than jong ni bat ngi kwa bat ken ki imbiang ye kini namar menta kini ki por kini ki jajing gele kai i kumbai kala jano ki khun ki persa jong ni ki badang ret kim tip su kumno bangin penlong kum kini ki jajing gele kai bat nakaliang jong ngi kum college yo i kum kini ngi kwa kum ki imbiang ye ki namar kata ngi introduce kene college week kum kerja jing pensapriang bagi samla ki khun ki badang kin yo i bat kin tip kum no pen ki imbiang ki sakawai pede ka jingbu ya gini ki kim ki bala penbun teli ki kim ka pen long yang ni bangin kindan ki ba ki we ki kena ki bom so tenat ya ki kim le ki so tenat ya ki pat bat kene kan penlong ya ki bakin syam ya ki so tenat jong ki jajing le akai ba per bat nang ta pede da ka baki interest ki kim per kan pelat ya ki nah kino ki jingblen ki basniu